Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Thaiñ opo Shillong kala Kynjah jak hak step jong ka khan rutrik ukala lingkot arajar pusau namar ka jingwam sha yaki kalipat ba banyai linti namar ba president kari ka Draupadi Murmu kan le ka jingalang ka banlong halau kentang hamau plang layo I ba ka surok kala kelut war lait nyot tangi kali sarkar ba ki kali pulit ki biya charum shaneng ka jing Kynjah ka surok haki Thaiñ opo Shillong ka long thek kum haki tugi por lockdown hak por ban lin shop ka klam COVID-19 Hasor Shillong ru layo I bagi kali ki duna bhag biya lenti namar ki babon ki kali nagi Thaiñ nong kendong kim shim wan shu shasar